ka jingïalap. Sngew na ka liang jong u paidbah. Na ka liang jong nga, nga shisha, hynrei ba kwah ïa ka election. Hynrei nga ju long u supporter jong ki party bapher bapher ki por ba dep baroh. Bad ba mynta haba ngi kyrshan ïa u R G Momin, u la poi sha ka thong jong ka jingjop. Te na ka liang jong u paidbah ki angnud ïa nga ba ngan ïaleh ïa ka election MDC. Halor kata ka nongrim ba ngan shu sngap ïa kata ruh kam long ïa nga. Nga hap pynkohnguh ïa lade ban shim ïa kane ka rai ba nga hap ban ïakhun ïa ka MDC election 2024. Te kata ym ïeh ha ka nongno, ïeh ha ka jingstad ka jong nga. Hynrei nga ïeh ruh ha ka jingstad ka jingïalam jong U Blei uba na jong. Kata ka long ka rai ka jong. Te kumba ngi ïohi mynta ba haba ngi kylli ïa u MLA R G Momin, u don em ka jingkyrshan na phi, um shym la jubab shai, hynrei u la ong pynban ba u kwah hi u briew ba na Rambrai, pynban um pat lah ban ong ïa ka ong jong phi te, phi don ban ïohi ban ong haba ïadei bad kata. Haba ïadei bad kata te na ka liang jong u Sir R G Momin um pat lah ban ong ei ei namar ba ka por kam pat dei. Ïeh ba ka por kan sa batai kata bad nga ngeit skhem ba ka kyrteng kan sa paw hi ha ki bnai ba la. Te kaei ba phi kren ha kane ka jingïalang ka, kaei ka rai, kaei phi, ïa, ka sienjam ba shu. Ka sienjam kaba ngi rai mynta ka sngi ka long ba kiba bun ki la kwah ban tip noh ïa kata ka por la yn ïaleh ïa ka MDC ne ym ïaleh ruh mynta bnai 2024. Hynrei ba ngan shu kren marwei ïa kata ka shitom, hynrei ngi la khot ka meeting, ngi lah ban pynshai uwei hadien uwei pat. Te la da ïa ba ngi khun ïa ka MDC. Namar hangne mynta u don uwei pat u kyrtong nangne na pdeng shnong Rambrai hi, uba dei na ka NPP ba don mynta ka sorkar. Te hato phi sngew ba ka don en ka chance ïa phi ba jop ïa ka election? Em, ïa kata ban ong ba haba u don uwei na Rambrai na ka NPP, lah ban don da kiwei kiwei ruh. Hynrei haba ka election, haba ong election, ka shong u paidbah. Ngan ym lah ban ong ba nga kam trai ma nga lane mano mano ïa ka election. Hynrei ngi ïeh ha ka jingstad jong paidbah ïa phi kynjit. Na ka liang jong nga kyrmen skhem ba nga don thong ban jop ka election ban wan. Kaba mut ha kane ka jingïalang mynta sngi phi kren shaphang ban pynïeng kyrtong. Bad phi la ïa rai ban pynïeng beit, ban don beit ka jingïakhun. Bad kumba ka paw mynne na ki nongkren hangto, ba bun hi kiba kren ki la pynpaw ïa ka kyrteng jong nga. Hynrei tang i sar ruh u dang pat um shu pat lah ban jubab shai. Hynrei wat la katta ruh ka por kan sa batai.